ngadap lagi jing kemen lagi semua iublay bangayok banyak keren bat pi sai sien hagani ka sngi nagani ka kubor step naga channel jangka portnet ngadap lagi jing kemen ka bakraw iublay nagamta jong fi la subscribe in ka channel badana prehing fi impa subscribe no avinyo man laga sngi ya ka ktien ka jong blay ha ka mobile ka jong fi tading tau trai la karku hadu kata la pensuk hadu kata ya ka balada ngimi sngo makana ka ktien ka jong blay ro ndai leng ba ka mobile tingi sngo hi tading tau blay la pensuk bapin yo sngo ya ka ktien ka jong o mga sngo bau blay am la pensuk hadu kata ya ka ba andal apoi ka sngi ka jing bishar pinom la ashuban ong try nga khlami sngo ka ktien ka jong me try nong kumno ang khlami sngo la karku email ba ka to mobile ngala karku pi lamba ka to mobile ya ka ba ngala pen poi ka ktien ka jong ka to mobile da filaan pet ya ge pat ki jing pet ne ge pet ki jing pet jang pertai balai film pet ya ka ktien ka jong blai ngala da ai happy wat ong banga nga khlem tip na khlem yo sngo ka daw ka long mangi na ka liang jang pot net ngi pen mi man la ka sngi ngala tip hin nyon ka mobile ju fi kan mi bet ka program jang pot net kan mi bet ka jing kren na ka ktien ka jong blai banga ngai balada filai balada fi film pet am pim la ban ong pat banga khlem yi ha ka sngi jang ka jing bishar pinom la ban ai daw de ko moi pat yo bo blai un pen ya ka lifestyle ka sa ka daga por ya ka ba pi la mot ban yan refila scroll no shawai bangangai haba pio ya ka program wat nom scroll shawai ngai ka ne ka jingkren kan long jingker khu ya pi ka ne ka sngi na mar ka ne kren chapang ka jing em ka jong pi par ka kren ya ka ta ka ek bo blay un le ka jing em ka jong pi deng ta kwa un bo ina ka subject ka ne ka sngi pim la ban mut dor deng ta ngakwa ban ong utrai udan ka plan ka ba kraw ka jing em ka jong fi teng film sngo tho e ka ba fi le ka jing em teng film sngo tho chano pi le chano pi wan henrei ka ta ka jing ya lenti ka jong fi em ka tho be sha ka plan ka jong blai ka babel ke tho ingi ha ni ka sngi ka ba manta baladon arngut ki shakri ki jong blai ba kita ki long upol ba usilas kini ki dang ya lenti sha ka lenti jong jing duai sha ka ying jing duai henrei ha ka ta ka por ka lami ki ne ko ka breu ka ba don yuk soi bodon itu mensim baman haka bal kalawan ban pentut yo Paul ba Silas kini man laga sngi ke kendo be ne ka breu ka ong ni kani haba kala bot jan yo Paul bat yangi kala perta kada ong kini ki breu ki long ki shakri jong blai ba kli tam ki ba pen bana hapi ka lenti ka jing penem ka ong ya ka badai ki shakri jong blai ba kli tam ba kini ki pen bana ta ka lenti jong ka jing penem ka dai kawan man laga sngi pat ban pertahang ta khmat baru Paul usung tho ya kane ka wai ba kane ka kantei kam dan human sim ubadai she was not in the right spirit kam dan human sim ubadai usung tho ba de human sim man mar kawan ka jing pen thot kawan ka jing pen wet badai ta Paul udah dumok na senan ba da be na senan ya ta uksuit na ta ka breu ba ta ka breu hang tai ka kalon ba kita ki ksuit ki mi no ana ka baro bat hadin bala ami kini ki ksuit kai ka baja ka bamot kini ki malik ukil ado ya ka kamai bagum ta kala penbitar ni kini ki malik badeng ta la kem yu Paul wa Silas hadin nang ta la patar ga jan ga jongki sempat ki badang ta la tep ki shaka bendi kini ki arngot kimut ben la yu kimut ben la lap ka gospel mdan daw eru em ki jube ek sui jisha ga de ben kemen bagani ka breu kala yo laj na kata ga jing sha te sha kom na ga bor jong bomman henry ni ki breu kim kemen ni kata kalong kum taru mo bon sin baki breu hi kim sungut tenat baki breu ki yo yu jisu bokso i umsung tenat bagi beri gnyo e gijing pelat bokso i undam bokso i bitar bokso i amun penstam kita gi pelat tadeng ta la pidei ki shakri ki jong blai kan ma bokso ulang persya bahaya pi tadeng ta ko aban ong fi kombau Paul Silas kila shatar ka jan ki joki sha sempat baram ta kata la khom la te ki la thap shika bendi sendan ba la khom ka kejat jongki la khom da ti ding lembang bagi kejat jongki bat ka keti ki jongki la khom li ki kenjeri Ragi baki kila ale ang ta kalong baki kila yalap haga bendi kila yalap ndai da ka ba kila da ka ktien rai kila yalap lang bagi jing rohai kila ruai manga ka mau ne ka por u David ro u David haga por ka ba u tem ya ka jing tem ka jong u tem hakmat jong Saul u Saul habu yu sngo ka jing tem jong David ki ksoi ki badan hu Saul u sim Saul kila mi no na u Saul mar ka don ka jing pensla haga jing tem ka jong David pada ka jing ruai jong Paul ba Silas ka don ka jing pensla Magana ke jingpen slam ka penmi lot ki suai barok ki badan hakata ka bendi. Kam tam ya kita ki koidi ki badan haka bendi. Ki suai ki dami no anaki. Ha ka baba klam tho ka tan ring sngo tho ya ne ka wei. Ba anda ha bala pra kata ka bendi ha ba kila ruai ni siteng senia ki sedang ban ruai. Nam tip ado ka no ba je ki ruai.
habaki kila arwai kawan ka bor ka jong blei kata ka bendi bagata ka bendi ka da praki kerdap ki ple lut wang henrei ka ba snopla ka long bagi tagi koidi ki klempet nang ta balai baki klempet ka daw ka long bo Paul bo Silas ki larwai banga sngo bi tik ka long kum ta kum bo David utam ka jing rai baki ksoi ki mi na usol ka baki ni ki arngot ru ki rwai kata ka bendi ki ksoi ki la mi na ki ni ki koidi badeng ta ki ni ki koidi ki la kala long ki babha mdeshu ki ba runar ki ba satar nani ki ba dok not ki ba rendang henrei ki la kala long ki ba jam ha ka mensim ki la kala ka bamut leng ba ka jing rwai ka jing ro ka jong Paul ba Silas badeng ta bu nong abendiru namar kala dum ngan hang ta udang mudur ba ki la ya pet na ka bendi ula shim ya ta ka wat mut bandung no ya la di henrei de hang ta bu Paul u ong sange ngi don hang ni badeng ta kala penlengoh yu hadu ba u ong ngarung akwa ban yo e ka jing penem ngan le kum no ban yo e ka jing penem badeng ta u Paul u ong ka dei tang mencu pediang yu Jisu bad hadin nang ta u nong abendi ula pediang ya u Jisu bad hadin nang ta ka yeng jeng uru hoi ka pediang utrai bat haga ka miet la pen baptis ki baro bagani ka jing jam ka de ka jing ja ka basngop la ba bangange kan long kom taru ya pi deng tang mala ong duduk menne ba fim tip ik ka bo blame sale ka jing im ka jong fi pila ban poi ka bendi pila ban poi haga jaka ka ba kumno ro andre ka ta ka jaka la da pidon ma pm kan long be ka jing kar khu compare fidan ha yeng fidan ha jing train fidan ha yeng breu na fidan ha snong na fidan ha lentiai nang no la da pidan ma pm kan long jing kar khu ka ta ka jaka phim tip se pi poi balai ka to ka snong phim tip balai pi poi ka to ka yeng phim tip ba pi poi ka to ka kam rei u blei u bo ya pi ka ta ka jaka ba phin long ka jing kar khu ya kita ki badon ha ka ta ka jaka la Paul bo Silas poi ha ka bendi kanum jaga kamba kita ki koidi ki num yo ya ka ta ka sur ne ka ta ka jing pelat ba ki num yo ro let's say ya ka jing penem ba kham tam une unong up bendi unum yo ya ka jing penem nas ngongo ba pleng ka jing don jong Paul bo Silas ka bendi ka long man ka jing kar khu ba ngai wanum ong balai la khai nga ka ni don na pleng jo fi ong balai la khai nga ka ni balai la khai nga ku ma ka ni ka snong balai la da khai nga shari Amerika ne da khai nga ka yeng ka baruspa ne da khai nga ka yeng ba khambit khambiang pinong kan jeden la bahan reng kwa banong ipi kata ka jaka ka bala khai fi ka jaka bo blei la bo ipi but la bo ipi kata ka jaka ba pinong ka jingkar khu kata ka jaka ka ba pipi dan badeng ta la ne ka position ka ba pipi dan la se fi dan nadu ka kam ka barit ka fitre la ne hadu ka kam ka ba he ka ba pipi dan u blei bo ipi kata ka kam ya ka pinong jingkar khu kata ka kam ka ba blei bo ipi ngala banong le se dan peng fi fitre ki yeng breu pi arab kata ka yeng kwa banong ifi u blei u bo ifi kata ka yeng banong jikar khu kata ka yeng u blei u bo ifi ka position ka bahe ka office ka jaga ha ka position ka bahe ba fin long jikar khu ya nore mdei ba fin long balai o ga dei mga butre istam nga poin ndrei pidan ha ka position ban le na ka bentaki wei kumu kristan kumu nong bo jong Jisu kumu ta u breu jong kalenti ne kum kata ka breu jo kalenti ha ka position baro ka ba pidan ban long jingkar khu ha kata ka jaka ka ba pidan ha ka office pidan ha ka jing trai pidan ha ka school pidan ha ka yeng ka ba piarap na fi long kum ministry fi long kum wei ro la bo ifi ha kata ka jaka ban long jingkar khu ya kata ka jaka ka ba pidan bala se piong pastor ngam nang ban yalap la phim nang ban yalap ruai no ka marwai upol ba Silas tadeng tangange pinang ban ruai la phim nang ru skun ut no tadei ta ka tin ka jong blai ka ong ka sam spa gong te kan ut skot nat pi yo try ta wana khmat jong u da ka jing kemen tadei ta wana khmat jong try da ka jing ruai wana khmat jong u da ka jing kemen tu ya kan ut skot nat pi ka perthai baro kan ut ka jing ruai ka jong try bang aku abnong fi la skun ut ka jing ruai am ki ksut ki badan ha ka ta ka yeng la se fi dik na trai ha ka ta ka yeng ki dan ki ksut ya ta ka yeng ki ba disturb ya ta ka yeng ki ba wan ra ya ka kulmar ki malik jong pi ki tang ka yatim ka talabi syukurim ne silok ne sikon kadan be ka huri hura ka ta ka yeng aku abnong fi la pi dan ta ka yeng am fi ruai fi ro fi kin ut am ki jing ruai ki jong trai ki ksut kin pet na ta ka yeng ba ka ta ka yeng ka ni jing kar khu na mar ba pi dan ha ka ta ka yeng bat mapiru pidan ha ka no ka position ka kwa ban ong fi la pidan ha ka no ka jakaro kwa ban ong fi la da pi la ban yalap ka gospel ka jong trai rai chu ruai ro yu trai ruai ki jing ruai bat mai nahi ruai money yu trai ruai da ka jing champagne ruai da ka download baro kan ut to i kan ut smut nat ba ka tin ka jong play ka ong ta la fi puleru na Ephesus ni ka nong basan ka khat ba khat khandai ka ong ni ka tin ka jong play daga bai kran perlok haki sama ki jingruai bagi jingruai bakan jaman sim daga barwai ba daga bakan ut daga donut jong pi how try
Daga ba aingo halagas ngi namar ki eke baro hau blay ukpa haga kerteng u Jesus Christ bo trai jungi ka babal ka ong kata pinle kom no daga fi kren perlok hagi sam lada pimnang ban kren ni ka ktien ke jong blay oi let's say pimnang ban kren ya ka ktien ke jong blay mo lada pimnang ka babal ka ong kata to ruai batu ikan ut raga do no jong pi ruai la pimnang ruai kan ut ru la biang hi ngai kini ka office ka fidan kita gi betray lang kinyo jing penem ngai kano ka kam ka betray kam mistri na fi kam driver na ha ka kali ke jong pi tem da jing roi ke jong trau je tem jing roi per thai kam dan jing mot tem da jing roi ke jong trai kita gi badan hang ta lagi semua tenat ro rei tem ba lagi jing roi ke jong trai kinyo jing ker khu kinyo jing pelai lada shong passenger bal se bom stok tin khasi tem no jing roi pareng na tem no jing roi hindi ka kidan ki jing roi shibon jing roi praise and worship Pimla ban yalap te, siu tem nak tiap ru ala asuk tetap protein mental. Siu wat de jing ruai ru mo, tem de kita jing ruai. Pi kamai kali, tem de jing ruai ke jong trai kali ke jong fi. Bagi passenger jong fi ru ken yo trai. La pimnang yalap le kata. Tadeng ta, ke ge fi le nam ta ka buram ke jong blai. Ken ot ruai yero kren ha ki sam, kren ha ka ktien ke jong blai. Kren na do Genesis kren do jing pen pala da fi dan ke ktien ke jong blai fi la ban kren. Kan duai ni ke por, ngai Walang ba jong pi, jaga try ka ba pi dan filong jingkar khu tat yaki babon. Ngin dwai ni ka por menta. Try ni ka por nga dwai ni ka khu ni ki khon ke jom ki la ngap ki tin ke jom try. Balag ni ka ski la da pim la ban kren ni ka tin ke jong blai fila ban rwai. La pim nang ban rwai ru kan ot no. Balag pim nang ban kan ro tem no de ki jing rwai ba persang ban rwai lang da ki jing rwai ke ba utrai la ai la da ka de ha ko mobile jong fi na ki tiep na kino rwai lang ba ki jing rwai ba nga dwai ni ka khu ye fi. Cái cái bộ phim lệ là cái hay giang này để hàng nô pi đòn tem cái chinh rai trong trai ruai cái chinh rai trong cái chinh em ruai cái chinh rai cái bát mai help trai và cái đơn cái bor cái chinh rai cái đơn cái bor ha cái kinh tiền cái bộ phim kren cái đơn cái bor cái chinh tem cái balat tem cái bát ngay và ha cái jaga pi đòn kam ya cái này cái bộ blue ai phi cái long thích bộ Paul usilas cái ruai và kita cái nó abendi siapa cái giang cái chỗ tao nong abendi là yo cái chinh em và cầm chỗ kita cái coi đi ru kila klempet na kata jaka kidon saang ta namar ka bor ka jong blay ka babat yaki pangadwai nga kerkhui fi we baro aga ne kasngi utraun ai ka bor fi finle ai aga ne kasngi finle ai na ka bantau trai wanom shong thia thai la ne wanom set to ka sintur ka jong fi wanom set ken ya kata ka ktien ka ba ublay la bu aga donot jong fi ruai yaro kan ot ngai utraun kerkhui fi hagar tenge jong jisu un pen sle fi un pen dap bor fi maga ne ka sngi fi la ban le ai na ka bantau trai hagar tenge jong jisu ngadwai nga ai ngo amen mat amen ngai utraun kerkhui fi ngai bu utraun pen sle fi shule be kata ka ba ktien jom le ka hikai fin si be ki so fin si be ki kamba jong trai kule shibon ngai se champat amen